U Blei Nongbuh Nongthaw u long uba stad. U buh ïa ki kynja dawai ba laiphew jait ha ki phlang ki khynbat. Te ale mynta ngan pyni ïa phi ïa uwei u jait khynbat ba long kynrei bha sha ngi. Une u jait dieng ong sha thaiñ jong ngi ba bun bha ban long kumne. Une da phi ba ïaid bha ban tan kiei kiei baroh ba donkam shu shu. Ban seng dawai ruh ba don, ba don bha ka sap ne dawai u jait dieng ne. Hato phi lah ban ïathuh ka kyrteng jong u, une kyrteng uei une dieng? Ne u khynbat ne? Ka kyrteng jong u Shamoin. Shamoin. Te ta. Une hato ki mrad ki mreng ki masi ki blang hato ki bam em bam ruh ma une? Em bam re. Tip na kaei ka daw ki blang ki masi kim bam ïa une khynbat? Ïa kata te namar ngam pynnoh bha re ïa masi blang de namar um tip tang ba masi blang de em bam re. Ta. Tip tharai u long dawai. Ïa mat ïa kata te. Lah ban dei tharai. Hato phi lah ban batai ka long dawai ha kano ka rukom? Shaphang kane ka shoh ri. Shoh ri. Biang. Ta. To, biang. To, ta. Te haba kumta phi ong ka ïarap na bynta ka khih shoh mo, hato long ïa une hap leh kumno, hap shaiñ, hap dung kumno, hap shet ne kumno? Phi lah batai kata? Ngi hap ban pyndonkam, hap ban dung, ban khai une hap ban dung ha thlong. Kine ki sla ruh hap leh kumne, hap dung. Hap dung pat thlong. Dung ha thlong milai kumto. Dak nangta ka mut, hap dung tang ne mo, hap don bad ka jingkhleh aïu aïu ne? Ngi te shane te shu ïa dung tang ne. Hap pyrshang shuwa. Tang ba don hi ki briew shitu shane ong ba sngew ïarap. Ka dei. Ïa kiba lait doh, kiba mong ne tai, ka lah ne ba ïarap ïa kita? Em phim treikam ruh ne sha kata ta te. Dei ba tang ka khih shoh. Shoh ri, oh. Shoh ri. Oh. Ta. Te khublei shibun bah ïa ka por jong phi. Te phi lah ban ïathuh bad ka kyrteng jong phi? Ka kyrteng jong nga te dei u Ehbok Mukhim. Phi shong phi sah? Nga sah hapoh Mawlaiñ. Ta, khublei shibun kata ka por jong phi mo. Hooid ta. Te bah haba phi tip bha shaphang jong une u khynbat dei, te phi lah ne em ban ïathuh ïa ngi shuh shuh shaphang jong une u khynbat ba la ïohi mynta? Nga lah. Namar ha ka por mynshuwa, namar shim la phuh une u Shamoin. Namar ki phan, ki chur, ki chep, ki shait bha bha sha thaiñ jong ngi. Tang ba ngam tip mo namar nga ïohi tang thaiñ shane shane sha shnong jong ngi. Shawei sha ar ngam tip ïa kata. Namar ngi dei ïakhot Shamoin, shawei shitu shane shnong kiwei kiwei te ngam tip mo ban ïakhot kumno kumno ruh une. Te ka mut, ha u snem ba une u phuh, une u long te ka mut ka rep ka riang jong phi ruh long ka bha ka miat, naduh kubi, naduh u pha, naduh ne tai ka bha lut. Te hato une u khynbat te ka don em ha u snem kumto mo long ba duh lane um mih re long kumno kumtai, hato phi ki nongrep long kim kham tip bha ïa une u khynbat? Hato phi lah ban ïathuh ïa kata? Ngi tip ïa kata namar haba um phuh une u khynbat Shamoin, um mih hi re. Um mih re. Um don hi re kumne ruh, um phuh hi re kumne. Phi ïohi kumne. Ha, ngam ïohi. Kumne. Um phuh re kumne. Te mut ka rep ka riang pat ka long kumno haba shisien ba sngap mo? Ka long sniew. Shisien ba une um phuh re te ka mut, ka rep ka riang jong phi lane kumno tai long kumno? Ka long sniew lut, ka long ïap beit, ka ïap jong. Oh, ngam lah batai shuh shaphang jingrep jingriang. Namar u phan, u kubi, u chur, u chep baroh u long u duh u sniew lut baroh. Mynta bad u snem namar u bha ka jingrep jingriang lada ngi die bad ani ka tat. La long cigarette. Ka mut bha na lum, ka mut sniew sha ïew. Hooid. Ka dei kumta. Namar shim la phuh une sha thaiñ jong ngi shane. Namar ka jingrep ka jingriang jong ngi, ani ka jingiphuh ka jingiphiang na peit shatu ruh ani iphuh shatu ruh iphuh. Bha. Namar i phan i chur i chep baroh ka bha lut, i phyrnai lut ka lum ka wah. Lada Ha u snem wat bor sniew mut une ruh um mih hare shane pyrthei mut u chiah klep noh shano ngam tip. U Blei u batai na lyndet sha lyndet. Phi ong mane ba une dei u ba long khmat tad dei. Ma pynkoit ïa jingpang ki shoh rieh. Une u khmat lada dih sha ka jingpang ki shoh rieh ba ïadei ban ïahap. Ka mut une u khmat long hap shim kumno, hap shim ïa u sla lane ïa u syntiew? Ngi hap ban shim ïa u sla. Ïa u sla. Hap leh kumno pat ïa u sla? Ngi hap ban khai. Ngi hap ban khai. Peit ngi hap ban khai une u sla kumne, kumne, kumne ma. Namar ngi hap ban shim kumne shibun. Kumto namar ngi dung ha thlong. Dung ha thlong. Dung ha thlong tang ma shane pat ym don thlong re tang kumno ngam batai phi. Te ynda la dung ha thlong pat, sa leh kumno, sa dih direct mo sa leh kumno? Ngi hap ban kieng ha pila khyndiat. Bad ka um. Bad ka um ai khyndiat hap ban dih. Phi la sngewthuh hi ba kumta la nga la batai. Namar ba dei hok une shaphang jong ngi u la batai hi. Shaphang jingrep jingriang, shaphang ka jingkshah riah. U la da batai lut ïa kata. Tang kumta hi ba nga namar ym don hi re ban kren shibun, khublei shibun. Ta khublei shibun phi ruh, khublei ta. Ïa ka por sha phi ta.